Ka jingshisha, ka jingpynlip light ha kiwei pat ki jylla ka long kaba kham jlan bad ba kham syrtok ban ïa compare bad ka jylla jong ngi. Ngim dei ban klet ba ngi im ha ki por kiba jwat namar ka Covid. Wat la katta, hapdeng ki jingeh phi lah ban ïohi ba kane ka sorkar ka trud ïa ki maw ki dieng ban pyndap ïa ka jingdonkam jong u paidbah jong kane ka jylla ba ïeit jong ngi. Mynta ngin ïa peit khyndiat bad ban ïanujor ïa ka jingpynduna bording ha Meghalaya bad ha kiwei pat ki jylla. Ha kum kine ki aïom tlang, ka jingpynduna bad ka jingpynlip light kyllum ka long kumne harum. Ha Nagaland ka jingpynlip light ka neh 6 kynta. Ha Arunachal Pradesh ka jingpynlip light ka neh haduh 5 kynta. Ha Assam ka jingpynlip light ka neh 5 kynta. Da kaba ngi kdew kumne kam mut ba ngi kwah ba ka Meghalaya ruh kan poi shata. Hynrei ka shu long tang ban ïa tip lang ïa ka jinglong jingman jong ki paramarjan jong ngi ha kane ka thaiñ shatei lam mihngi. Ha kaba ïadei bad ka jingpynhiar dor ïa ka khajna umphniang, petrol bad diesel, sa shisien ka jinglah jong kane ka sorkar lyngba ka cabinet ban pynjem ïa ka dor jong ka petrol bad ka diesel ka dei ka jingsngap lang jong ka sorkar ïa ka khia ka shon jong baroh. Ki paid nongshong shnong ka jylla baroh kawei ki dei ban sngewkmen. Namar ka dor jong ka petrol bad ka diesel ha Meghalaya ka dei kaba duna tam ha ri India bad ha North East hi baroh kawei. Haba ïanujor ïa ki dor ki long kumne harum. Ha Chennai ka long 92 tyngka 77 naya. Ha Delhi ka long 89 tyngka 54 naya. Ha Kolkata ka long 91 tyngka 65 naya. Ha Mumbai ka long 96 tyngka 41 naya. Ha kane ka jylla jong ngi ha Meghalaya ka dei kaba duna tam tang 85 tyngka 86 naya. Haba ngi ïakheiñ bad kine ki jylla ba marjan jong ngi ha kane ka thaiñ shatei lam mihngi pat, ha Nagaland ka dor ka long 91 tyngka 96 naya. Ha Assam ka long 86 tyngka 66 naya. Ha Tripura ka long 88 tyngka 77 naya. Ha Manipur ka long 93 tyngka 33 naya. Katba ha ka jylla jong ngi ka long 85 tyngka 86 naya. Kane ka jingkdew jong ngi kumne ka long ban pynshai ïa ka jingdon mynsiem, ban pynshai ïa ka jingdon mynsiem jong kane ka sorkar. Bad kine ki jingkdew haneng ki pynshisha ba ki jingkynnoh ba kane ka sorkar ka dei kaba lalot, kaba dei tang ka sur jong ki bym don nongrim, ka long tang ka sur jong ki bym don nongrim bad ka sur kang jong kito kiba pyrta shla pyrshah ïa kane ka sorkar, ïa kane ka sorkar hapoh ri khlaw.